Khublei phi baroh ki nongpeit bad kiba ju sngewtynnat ban subscribe ïa kane ka channel jong u Sangot u Pyrta. Mynta sngi ka dei ka 23 tarik jong u Naiwieng 2022. Na ka liang jong u Sangot u Pyrta u ai khublei seng khusnam ïa baroh ki para ri. Kane ka dei ka sngi kaba ngi la jam shi sngi hadien jong ka jingjia kaba la jia ïa ki mynsiem kiba kordor hapoh Mukroh. Toi ki mynsiem kiba kordor ki la duh noh bad yn pyndep yn pynkhuid ïa ka met kaba sah ka jong ki. Hynrei kaei kaba kwah ban kren ha kane ka por ka long ïa kaba ki paidbah jong ka ri baroh shi katta kim shym la tip, lane don kiba la tip ruh tang ba ngim sngewthuh ba kata ka dei ka long ba ka Mukroh kumba ka paw mynta ka dei ka shnong kaba don hapoh West Jaintia Hills District, kaba don masnda bad ka shnong Barato. Kam dei ka shnong kaba don hapdeng ka jingsuk lane kaba ngi lah ban ong ba ka dei ka shnong kaba la hap pura ha ka jylla Meghalaya. Ka daw ka long ba ka Assam hadien kato ka jingjia kaba la jia mynhynnin ka sngi, lyngba ka notification kaba ka la pynmih ha kaba la thung ïa ka jingtohkit da u nongbishar ba la shongthait. Bad kumjuh ruh ka jingpynbna ka jong ka ban ai jingïarap lane ta ka compensation na ka bynta kito kiba shah siat, ka la kam ba ka Mukroh ka hap hapoh Assam lane ha kata kaba ki ong ka West Karbi Anglong District hapoh ka Jrikyndeng Police Station. Ha kajuh ka por na ka liang jong Meghalaya ruh ngi baroh ngi ïakam ba ka Mukroh kam dei kata ka disputed area lane kam hap ha kita ki 12 tylli ki jaka kiba ka sorkar Meghalaya naduh ki snem kiba la dep ka la dep ban ai sha ka Assam. Bad dei namar kata ka daw ruh ba ka sorkar jong u Conrad Sangma bad u Himanta Biswa Sarma haba ki ïakren ha ka bynta kaba nyngkong lane kata ka first phase jong ka jingïapynbeit pud la dep ban pynbeit hynriew tylli. Bad kiba sah hynriew tylli ha kata ka second phase ym shym la kynthup ïa ka kyrteng jong ka Mukroh lane ym shym la pyni ïa ka kyrteng jong ka shnong Mukroh. Kaba paw ba na ka liang ka Meghalaya ka kheiñ beit ba ka Mukroh ka hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Hynrei kyndit kyndit mynhynnin ka sngi u Myntri Rangbah jong ka Assam u Himanta Biswa Sarma u la ong ba kane ka jingjia, kato ka jingïasiat mynhynnin ka sngi ka hap 5 kilometer shapoh u pud u sam jong ka Assam. Dei hangne ba ngin hap ban ïakren ban ïasngewthuh ïa kaei kaba don sha lyndet jong ka jingïapynbeit pud hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Lada ngi kren ïa ka Mukroh, lehse kumba la pynpaw da u Myntri Rangbah u Conrad Sangma ha kine ki jingïakren ha kata ka bynta ka mynkong jong ka jingkren pynbeit pud, haba la mih kito ki shnong shapoh West Khasi Hills District kiba hap mynne shapoh Assam. Kaei kaba u Myntri Rangbah jong ngi u ong? U ong ba ka sorkar kiba rim ngi la shim beit ïa ka jingthoh kaba la phah naduh ka sorkar ka snem 2010, 2011, ka mut ka por jong ka sorkar Congress bad kane ka sorkar ba mynta ka la ïakren beit halor kito ki jaka kiba la phah da ka sorkar Meghalaya shapoh Assam. Bad ïa ka Mukroh ruh khlem pep na ka liang jong ka Meghalaya kan ong hi kumta. Na ka liang u Myntri Rangbah un ong kumta ba ngi ïakren beit ïa ki jaka kiba la ai da ka sorkar naduh kine ki snem kiba la dep. Bad ym shym la pynmih ïa ka kyrteng Mukroh ba ka dei kata ka jaka kaba don ka jingïaknieh. Hynrei kumba ka paw shai mynhynnin ka sngi ba ka Mukroh kan hap ban don ha ka jingïakren hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Lehse kiba bun kin sngewmong ngi ong ïa kata. Kumno ngi ïakren ïa ka Mukroh haba ka hap hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei ka sorkar Assam ka la pynshai mynhynnin ka sngi ba ka Mukroh ka hap hapoh ka West Karbi Anglong District, kaba mut ka hap hapoh Assam. Te lada ka Mukroh ka mih ha kata ka list jong kita ki 12 tylli ki shnong, lane kita ki jaka, lane kita ki area kiba hap hapoh kata kaba dei ban ïapynbeit pud, balei pat ba ka mih kane ka jingkam na ka liang jong Assam? Ka Assam ka pyndonkam ïa kajuh ka buit kaba ka la pyndonkam ïa ka Langpih ha ka snem 2010. Bad ha kato ka por u Himanta Biswa Sarma u dei u Home Minister jong ka Assam bad u Health Minister jong ka Assam. Ngi kynmaw ïa ka jingjia hapoh Langpih haba saw ngut ki rangbah Khasi ki la shah siat ïap, ka Assam ka la ai compensation lane ka la siew bai luksan ïa ki baroh saw ngut ki paid Khasi, khnang ba kan ïoh ban kam ïa ka Langpih. Bad ka la leh beit thik kumjuh ruh ïa ka Mukroh, kaba mynne ka sngi ka la pynbna ba kan ai jingïarap na ka bynta jong kito kiba la shah siat ïap. Ka jingkylli kaba mih mynta, kaei ka kamram jong kine ki Regional Boundaries Committee? Ki don lai tylli ki Regional Boundaries Committee, kawei kaba hap shapoh West Khasi Hills District, kawei kaba peit na ka bynta ka Jaintia Hills District, bad kawei kaba peit na ka bynta ka Ri Bhoi District. Ki leh aïu kine ki Regional Boundaries Committee? Ngi ïohi ba ki leit sha Langpih, ki leit shapoh Jaintia Hills, ki leit shapoh Pilangkata, shapoh Ri Bhoi. Hato kim peit, hato kim wad ïa ki kot ki sla, kim wad ïa ka jingshisha? Ne ki shu leit tang ban leit shisha, ban leit ban ïa shon dur, ban ïakynduh ïa ki paidbah. Kaei ka kam jong ki Regional Committees? Dei lyngba ka report na ki Regional Boundaries Committee ba ka sorkar ka shim ban ïakren ïapynbeit ïa une u pud u sam. Ha ka bynta kaba ar ruh kine ki Regional Boundaries Committee ki don. Te lada ym kynthup ïa ka Mukroh ha ka jingïakren, lada ka Meghalaya ka shu ong ba ka Mukroh ka hap hapoh Meghalaya, te ka Assam ka ong ba ka hap hapoh Assam. Kaei ka lawei jong ki paidbah jong ka shnong Mukroh? Kaei ka jingim ka jong ki, kaei ka rep ka riang ka jong ki, ka jingleit thoh dieng jong ki sha khlaw sha btap, ban kit ïa ki dieng, ban kit ïa ki jingmih na ki khlaw? Hato kin shu shah pyndik sah wat hadien jong kane kaba la dep ka jingïapynbeit pud ha ka bynta kaba ar? Ka sorkar Meghalaya ka dei ban kren shai, ka dei ban pynpaw shai ïa kane. Ym tang ba ka shu ong ba ka Mukroh ka hap hapoh jong ka Meghalaya, hynrei ka dei ban da pyni da ki kam. Ngi la ïohi mynne ka sngi ruh, bun ki la ong ba dei ban buh ïa ka police outpost ne ka beat house ne kano kano ka kyrteng ki lah ban ai ba ka dei ban don hapoh Mukroh, hynrei la buh hapoh Baratung. Kaei ka daw ba ym shym la buh hapoh Mukroh? Kaba mut ba ka Meghalaya ka la surrender lane ka la pyndem naduh kine ki snem kiba la dep ba ka Mukroh kam dei ka jaka jong ki, ka dei kaba shu kam tang na ki rymmiang shyntur. Namar kata ka daw, hashwa ba kan sdang ka jingïakren kaba ar hapdeng kine ki artylli jylla, ka Mukroh ka dei ban wan ha khmat. Bad ka dei ban don ka jingïakren ruh kaba shai bha, namar ba kane ka jingïakren pud hapdeng u Conrad bad u Himanta, ki ong ba kin peit ruh ïa ka history, kin shim ruh ïa ka history kiba la don naduh ka por jong ki Syiem Hyndai. Te hapoh Mukroh, kiba shong kiba sah, ki paid kiba shong, to ki dei ki paid Khasi Pnar. Ngan ym ngeit ba kin don ki Karbi ne ki Assamese hapoh Mukroh, dei beit ki paid Khasi Pnar jong ngi. Ka Meghalaya ka la don lypa ha ka strong position, lane ha kata ka bynta kaba khan bha ba kan kam, lane ba kan ong beit ba ka Mukroh ka hap hapoh ka jylla Meghalaya, ba ka dei ban buh ïa ka police outpost ha katei ka shnong. Lym kumta, ki paidbah Mukroh, ka jingeh ka jong ki, kaba ki ïakynduh na ka por sha ka por, haba ki leit rep leit riang, haba ki leit sha khlaw sha btap, kin ïai bteng wat hadien ba la dep jong kane ka jingpynbeit pud ha ka bynta kaba ar. Namar kata ka daw, ka sorkar Meghalaya ka dei ban shim khia ïa ka Mukroh bad ka dei ban kren shai ruh lyngba ki jingdon jong ki kot ki sla, ki land record kiba bun kiba don naduh ki por mynshuwa, ba ka Mukroh kam dei ban hap hapoh Assam, dei ka hap hapoh Meghalaya bad ïa kane dei ban pyni da ki kam, bad ka kam kaba nyngkong ka long ban buh ïa ka police outpost hapoh Mukroh, khnang ki briew jong katei ka shnong kin lait na ka jingshah thombor sha ka Assam. Bad kane ka tem pulit, ne ka thana pulit, ne kano kano kaba ki lah ban ong ruh ka dei ban long kaba khlaiñ. Ym dei kaba shu don tang iwei ar ngut ki pulit, kaba shu shong tang i ïing trep, ym dei, ka dei ban don kata ka tem kaba khlaiñ khnang ba ki paidbah jong ka Mukroh, ka jingjia mynne ka sngi ka la pynheh syrngiew ïa ki para ri ha katei ka shnong. Ka la buh ïa ki ha ka lawei kaba dum. Ka Meghalaya ka dei ban ai bad sa shisien ïa ka jingshaniah jong ki paidbah hapoh Mukroh, ïa kata ka jingshngaiñ ïa ki da kaba ki buh ïa ka tem pulit kaba khlaiñ bad kaba lah ban ai jingïada ïa ki paidbah na katei ka shnong.